Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta ke janmit. Yedon ke jingelang. Apo ke jingelam jong Chief Minister Bedon Burom jongi. Ha kabana kaliang jong ka Health Department. Bat ke officers ki ba pek kerpang ya kane ka scheme ka project ka MHIS ka miong kila ai ya ka detailed presentation bat ka bakhadu na kaliang ka sarkar la sim ya karai kum mga ong lada ka coverage jong uway nong pang uba admit hapo ki ICU ka ba baro skata kiyo 100,000 kendai spa sisngi menta ngin extend syadu kan riu pau hajar tingka ban yarap ya ka long yeng ka long sen lane ya ki nongpang bat ya kani ni extend tang ya kitu kiba enroll yaladi baling alij ong kumta namar ba ngiyo i kiba bun ba pat kibam enroll leng ba jong kani ka scheme ban ngakwa ban pentip amne ba ka enrollment ka ba hadu menta ka ba cover ya ka jela jong ibarok koi ka poi tang 58.5% te ka ba ngakwa ban kerpat hakan ka por kolong ba tang san po pra 0.1% ki register lani ki be enroll ka bang akwa ban ong kolong ba ki pait ba nong chong snong jong ga jela ko jongi kitu ki ba qualify ya katuka kriteria ka balabu da ka MHIS ka bang ngakerpat kolong bakin sngaw ba ban enroll yaladi register yaladi kenang bahkan ni ke jingerap ke scheme ke baka surkar ke ai kan cover ya ki babun ki long yeng ke long sen habaki kendu ya ki jingpang di sistem bat kam tam habang ya kendu ya kaneka klam kaneka pandemic ka ba sirkai hadu kata-kata hang ne po ke jela ke jemi kata-kata ko wei ka rai ke pengisim menta ke janmit